Grace. Tingi yuk sngo ka gospel ka ba jrong bah tang ba kalong ke ik ba sngo tenat mat ban puson kam tam hagane ka porlen tinga ko ban ai ni mat puson halor ka gospel nganam shim naga jinpule ka banengkong ba ru jingi pule ka baar namar ngakwa ban penlengkot ya kene kamat puson jungi namar bunsin ladangi puson jrong maknaru ngim kan mau Henry lada ngi penlengkot ngi yo tang si poin at poin kapan kan mau ngi bangila ban puson boro sitayo ngan sedang ya kene kamat puson tak tu ka jokes mo ka khanabiria sepang tu ki laingut ki sardarji ki yat lenti weu jentut ya ke masi baru pertau ong kanai kadai ke masi utau we pad upor lo kacungu ong kam de ke masi ke de ke hati utau we upor lo balai udem ukta da ka kri ta ke masi usma ha ka khmut jungu baru ong pi ke de ke breu tip mano badai mano balai ngam tip kani kerja lada ngimat la om tang ha khmat Henry ha ka jumut jing perkat lu ta ka dau ki ong lada ngimat la kum ta ki ong bangila luin ka jabing ka gospel ka bangi pulai men ta ka sngi ka dei sepang ka jing mat la kum bangal ong nadu mene bastang kamas ngiyot sngow mo ha ka gospel sepang tau briu ubamat la Henry lada ngi puson pat don sau ngut ne sau jaj ki briu bamat la om dei tang tu we bagi sngo ka gospel don sau ngut ne sau jaj ki briu ki bamat la nengkong ki apostol jong jisu habang yo sngo ka gospel ka manta ka sngi ki apostol ki lamat la na kata kadau ki keli yo jisu yong jisu uni ubriu la kamat la de kapop jong uhi ne kapop jong gikmi gikpa jong u pi kajing mat la ha ka jaka bakin ya rap yo tau ubriu mat la ha ka jaka ka bikin ya lami u shau jisu kilamat la ha ta ka kam ban le ka babha penban ki benyu u ki ong ne ubriu la kamat la de na kapop jong uhi ne na kapop jong gikmi gikpa pi kajing mat la ha kajing mut jing perkat hoi kakmat jong ki apostol ka sai pelau ba ka kamhe ban ye jongan mar kakmat jong ada kakmat China kakmat berit Henry kim yu i bal ya kata ki i eu tau briu da kakmat bahe jong ki Henry kakmat jong ka ji ni isen kakmat jong ka jing ba kalamat la kumta ha ka jaka bakin ya rap yu tau boman la ya lam yu shau jisu ban yo ya ka jingkoi ki kanta ji u penban ki ong yo jisu utai u breu boman la antai la khaman la u de ka pop jung uni di ka pop jung kimi gi pa pi bun sin gi long kumta wat la ka khmat jungi ka shai la kam shai ro don ka bidang yi khmat ku madeng manga Henry ka khmat jong ka jing isen ka khmat jong ka jing ba bun sin kam sai shu bun ba ki briu ki don kam ya gajin yarap jungi Henry ngilong tik kum kita ki apostol ngim don por ban yarap yaki ngim yo i ban yarap yaki kajing mut jing perkhat jungi kala luin kum kitu ki sardarji ke masine ke kulaine ke brium tip shu kala luin mo kakmat jungi kala brie kam yu isu ya kitu ki briu ki badan kam ha kajing im jungi ki badan kam ya kajing yarap jungi kita ga dei ki briu ki badan kong ki bangi yo i mo ba kilong ki ba madla ki briu ki ba ar ki ba madla ha gospel ka bagi dang shite pule menta ki dei ki ba ying hasem jong tau briu ki layu i dalagi jong ki kamat yo kun jong ki la kamat la u jisu la pen koi Henry ha ba ki parisi ba ki sadusi ki keli ki mano ba pen koi yo nu kun jong pi ong ba la kamat la ki shifting ki ong ula he garta keli hima pi ha ka ban ong mo u jisu wa pen i biang yau kun jungi ki mat la khnang ya kata ki ship namat ba ki shifting bat ki ong ula he erta keli hima pi
habang apuson bahaya kene kalong tik kumangi kibriu hakane kejuk pementaru bunsen ngitip ya kababaha ngitip ka banle cagajinya seng ban piang ya kayu karis bat kumne kumpai ngitip lut na dong syadong ya kababaha banle Henry bunsin ngimle ngim ong ngim keren kum kita kikmi kikpa jong uneu kena ngitip bau jisu deu babaha Henry ngim kwa bat dong ya keteng jungu ngitip banyo jinyada habang isyong hakakali nang isyong haki airplane haki na kitai ngi don kamban duai Henry namar badon kibriu ki bayu i yang ngim duai kenang ngi matla ngi syepting ngi le rany ngitip bangi don kamban deng yu rosary bandon pendeng ya ki medal Henry ngim le namar bangiting yo ngi syakan taj balik kimi ki pajong tau kena ki ong ngim tip mano papen ko je ngim yu i mano papen ko je namar ki setting ki ju ki setting ki tu ki parisi ber ki sadusi yo kin syakan taj na kasina kok kata ke gospel ko ong menta kasngi ngiru tik ha kata ke rukom ngi matla ngi setting ngi le rany namar yo ngi syakan taj da duai ya po kali ta kamut ki beriu kin sapet nga kin song nga kumne kumtai da duai ya po restoran kamut chuaban bam ya kajing bam restoran kamut ki beriu kin sapet nga ngile ran na kata katau ngiru ngimat la ha kajing ngechungi ha kajing syania jungi hau trai ngimat la ya kajing icungi hau trai ilong tik kum kita kikmi kikpa jong utau beriu ngimat la ki beriu ki balai ki bamatla ha ka gospel ka bangios ngomen ta kasngi ki dei ki parisi kim ngek wat lada ki layu i da lagi jong ki kmat ki kampelabo jisu le ban ki le komno ki kenoi ba me dei unong pop ha kasngi sabat ru metrei ki keno ban balik ki keno nomor baki matla ya kejing le ya kejing ba jong ki wei ha kini kisngi kini tayo ki balat dep ki benai ki balat dep mo kad syaba ngilek kat basik ngi pai ki jaka ki te de ki mait de ki tenghong ile komno mo ki nong yalam jungi ki lidar jungi kim yu i ya kejing pha ba ki wei ki la le ha karan san yalap election tang ka babakla ba ki wei ki le ni sngo lada de kongres ne de ka ba kres ne pra ne ki kra ne ki pertibaro ke bangi ke baki ya keren ke baki ya kana tang ya kejing bakala jong ki wei tang ya kejing duna jong ki wei imat la wala da don ki beriu ki bala le bha wala da don ki lidar ki bala le bha wala da don ki nong yalam ki bala le bha ru mat la kenang ha kapor election yalap election umdei dang ki politician ngiru keju bun ki jing mentoi ki bangila yo na ki school jongi na ki balang jongi Henry ban yaro ban kren bahaya tau padar ne kata ka sister ne tau principal ne kata ka principal umdon Henry ban kedokti ke jing tuna sibu mentau padar ushat apa rensan ke program jongi kena semla kajing stat ban forward itu ki video itu ki message mau padar ushat kajing nyau beng kajing kren beng tik ngilong kum ki parisi tak tahu ngiru ngimat la bat ke bakadu ngam kwa ban penjelong ni kajing itu kana momone bat ke bakadu udah utau breu ubangi pule baro si ketah ke gospel ubreu ubamat la sisa hakamet Henry ke bas hotenat pad uneu breu kakmat jong kamensim jung u kesai na kata tahu ulej wat yau jisu ulap yau jisu mat uyo ya kejing pan koy ubriu bomat la hakamet Henry ha kejing long mensim kakmat jung u kasai kidon ki nurse jungi ki long program ang teh po hall kadon ka retreat jungki tengah kan mau ya gue ga ba ke i tu ki nurse kan mau ya gue ki jinya tu kana bana don ka we ka nurse ka baba briu ba mo ka baba briu ba ka ta hospital but one way unong pang usindrang unong pang uba kanos ka banto ya ka snam ya ka BP jungu te bau neu nong pang wi ka ne kanos ka briu kendek ka mansim klong snam chu
utit stet ti kan ni kan os ka ba briu ka le ong doktor ngan ai ada chloroform mau ni briu kende plat tit snam chung tit kloi doktor ong nai ai chloroform su te ya ka khmat chung la biang nom kende ka klong snam ju kan nom tit ngatarai ngi don kam bante ye ki khmat jungi ya kan ni ka khmat jong ka met jungi khang bang ngin la ban puson khang ba ka khmat jong ka mensim jungi gre ban shai ha kan ni ka juk jungi menta ka juk start ka juk science ngidon ki microscope ban yo i ya ki barit aduh kata ngidon ro ki teleskop ki bayu i ki tiar ki ba shajangai kum ya ka sngi kum yo bunai ngila ban ilang mak teleskop ka ba song sipat ngim yo i ya i parlok jungi i para marjan jungi i badon kam ya ka jinyarap jungi kata ka dong ka ba song si nak ta ka daw ngihap ban te ya ka ni ka khmat jong ka met jungi khnang ba ka khmat jong ka mansim jungi ke de ban shai shu ki doktor ku mo omne ki nos ki don hangne ki wan retreat ha ka ne ka juk jungi menta ban tip jayu ya ka met jungi ngile ki x-ray ngidon ki MRI ban tip ya ka ka badon ha ka met jungi henry ka bas ngosi pat ka ba matla ka ba ngimat la pat ban yu i ya ka jing bha jong ki breu ngim yu i ka jing bha jong ki breu ngiu i ke badon ha ka met ngiu i yu klong snam ngiu i tit snam lang ba ki x-ray lang ba ki MRI henry ka khmat jungi ka matla ban yu i ka jing bha jong utu breu na ka to ka breu na kata ka daw kumbo ong uta doktor ya ka nos te tang ya ka khmat jung ula biang unom kende ngatarai ngi hap bante ka balang ka khot ka weri nga ban pi ha ka ni ka portland bangin te ya ka khmat jungi ka khmat jong ka met jungi krang ba ka khmat jong ka mansim jungi kala ban yu i ya kita ki baro ki babaha bangin la ban kala ka bamut enye ro yu Jesus Christ junom la junom amen